khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban wanrah ïa ka khuid ka suba ka National Hynñiewtrep People Federation ha ka 18 tarik u Naitung 2022 ka la pynlong da ka jingpynkhuid ïa ka lynti ha Mawlai Nongkwar. Ka lynti ban leit sha Sonapani bad kaba dei ruh ka lynti ha kaba kiba wan jngohkai ki ju wan kai bha mynshuwa. Hynrei mynta ki la kham duna kiba wan kai namar lehse ka lynti ka syngkien ka long ka bym khuid. Kumta na ka liang ka seng ka la shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynkhuid noh ïa katei ka lynti ban wanrah ka jingshngaiñ ha ka ïaid ka ïeng bad buh ruh da ki tin pynlang ñiut ne ki dustbin khnang ba kiba ïaid ba ïeng kin pyndonkam. Ka jingwan pynkhuid jong ngi kane ka lynti ka syngkien te ka long kumne namar ngi kum ki nongshong shnong bad kum ki dkhot hi jong ka seng NHPF te ngi i ba kane ka shnong hangne ka dap da ka jingjaboh mo. Peit naduh te na poh lad basic school sha shane dap ki plastic suda. Te kum ka seng hi ngi la ibit ban shim ïa kane ka sienjam ban pynkhuid ïa kane khnang ba ki nongwan nongleit kin itynnad. Ba kane jaka dei ka tourist spot kaba bun kiba nabar kiba wan peitkai. Te da ka long kaba jaboh te kano ka jingijli ka kin wan jaka kin wan kin ym juh ban wan barabor. Te ki i ba ka khuid kumne pat te long ki sngewtynnat kin ban wan. Kane jaka hangne ka long kaba itynnad. Lada ka dei kaba khuid te katno ka jingitynnad. Mynne nga la sdang ban pynkhuid naduh 8 baje ym kum step. Te dang don hi ki jaka jaka kiba ngim lah ban pyndep lut baroh. Ki dang don ki jaka kiba dang sah. Te ngin ïa pyrshang hi ba ngin nang peit kito jaka jaka kiba ym pat dep ngin nang ïa pynkhuid hi. Te ba ngin la dep kane kaba heh ka la kham syrkom hi. Naduh mynno khlem pynkhuid shuh? Kane ka la slem bha kane lynti te naduh bnai ba dep pynkhuid shnong hi kumto khlem pynkhuid shuh. Namar kane ka lynti ong ka dei ka jinglynti ba ïaid ki khyllung ki khynnah ka namar ka kam shong shngaiñ shuh te. Sa kawei ruh kane ka long kumto kum ka jaka shong ki ktem ki jingba dih kiad ïa inu tai. Te ngi pat da ka bym suk mynsiem da ka jingjong ngi ka seng kum ka seng ngi ïa shim kane ka rai ban pynkhuid noh ïa kane ba ngin buh ïa pat kine ki dustbin ba ngi ai jingtip ruh sha ka shnong ba ngin pynkhuid ïa kane. Tang kumta hi ngi kwah ban pynkhuid kane ka long kaba shong shngaiñ shong ei na ki longdien mandien jong ngi ka. Tang kumta kane ka lynti, kane ka lynti Sonapani, kane ki ong ka Bishop Bedon Fall. Kane ka dei jaka jngohkai. Ki wan ki tourist spot ruh ki shu wan ha ne mynshuwa mynshuwa. Te mynta pat ba ka long kumne ka long kynjah kumne pat te kam i khuid bha kam i bha. Sa kawei ruh ong ka bun ki wan kai ki shong kai la miet la mynïong ne tai te kam da biang bha kam long shngaiñ bha te. Te ngi pat kum ka seng bhalang ngi shim ïa ka rai ba ngin pynkhuid ngin long ka jingkhuid. Shen ba don ka jingkhuid shen ba don ka jingshai. Mynta ka jingsngewleh kam ki basniew ruh kam duna ka. Tang kata hi nga kwah ban ong.